mat ka bangi kwa ban wan ha ni por ko ta ko long ba nak leng jong seng ni dap ai song khia hadin bang yo I ya ka rai jong ka benet menden ke sengi ha ko ba ki la rai ya ko ba ki ya chakmat ya ka ban extend la ni ban tengi ya ka jing penyar ya ka jing petrikam ya ka criminal procedure code ba ka civil procedure code ha baro ka wei ka jalan halia ti wat ladang yang pat yo I ya ka content jong ka notification ri ladang yang cupek bet ya ka jing thon ka ba nak liang jong u menteri rabak jong ka sarwar jela u post haki social media post ka content hang tu ka kerensai ba kani ka CRPC ba ka CPC ya ka ba baro shikata kam sham na trikam haki tribal area ba haki dis council code ri mentau om ba ka CPC ba ka CRPC kan extend shabaro ki code hamekhlia ngide besung thu kolong ba hamekhlia ni don sibun teli code ki don kita ki normal code ya ka ba ka sarkar kala sina baning khot ki district code ki don hakiman ki district headquarter but ki civil subdivisional level nolor kata ki don ru sa ki district council code ya ka ba hapo jong ki district council code ki don ki additional subordinate district council code ki badi ki code jong ki ma bat nang ta ki don sa ki village code ki don haki shnong lani haki sidarship ti baros kata ke ke balong kalong ba ya kini ki mukadduma la kadi ka diwani ka ne ka foderi la ne civil ne criminal ya kini ki case ki ba ya tengku para rilum haki jaka rilum among tribal in tribal area ka jurisdiction code la ne ka code ka badan board ban bishari ta ki de ki dis council code like no itu ki special act cases ya ka bakadon kam ya ka special power jong judge ya situng ko pokso katuga don ka special code lani ka NDPS lani ka UAP Act mo ka case jong ki militan bat ko lani ka ki case ko betung ko le se bat ka MMPO mo kini ki code number ba ki create ya ka special code ya kini ki case wat la ka di ki tribal lada baro ar teli baro ar kan hun ki tribal makana ri number ba ka don ka special code ki sa sim ki EDC judicial code ya katangi melawan len ti bros kata la nadu basdang ki dis council code nadu 1952 53 kadon ka jing separate ya ka power ka basai kamju dadon kata ka jing conflict ya ka jurisdiction kabomut ya ki tribe ya lada ki mukadduma ka di para tribal kan lek be ka dis council ri lada ka mukadduma ka involve non tribal entity way kini ki lek na sa ki EDC judicial code ti kuma pitip ru ba hakini kisnam ki baladap nakaliang jong ka meklia kala pendep ya ka full separation ya ka executive na ka judiciary kabomut ba ya ka kam bisharhi kila don be ki judicial magistrate kim don chu itu ki executive magistrate ya ka ba chola empower ki anja ka sakar meklia ti ka jing thmu jong ka sarkar kalong ba namar ba kala don ka separation ka bala long complete kam don chu ka executive code tiki kwa ban implement ya CRPC pada CPC ha kini ki code khnang ba ban ai bor ya kini ki code bakin terikam katakan dengan jengmut jong sarkar kumba pau haki press bat ki social media tenri ka basungsi kalau bahakan ni ka jing temu ban empower ya kini ki normal code kar komponen kami ki kentil pan kapoi pen ban sha uput ba ki kumba kan kini no ya ka exclusive jurisdiction jong ki dis council code bat ki subordinate dis council code bat ki village code bat kumju uru ke basnusi kalong ba ya ka CPC bat ka CRPC and extend sa kini ki dis council code ru kelam ka consent jong ka dis council kani kelam ka iki ba sungsi bat kumbang yu I haki kot kubor go fair na kaliang jong ki EDC kila oppose ya kani bat kebangi solongo kalong bali phi ya chakmat wat la kala don lupa kata ka opposition ya kan dia jing extend ya CPC bat CRPC nah kalian ka seng ni simba kan dia jing extend kala ban poi ban sya ka jing pendu no ya ki village code bat ki subordinate council code mo balai ha village code ko pitip ki chairman jo ki village code board sin hi de ki rang pasnom lani ki de ki bru ki batip ya custom hendri ki bom tip pat ya ki jenet ki jenat jong ki an ki kalon hari ya hari ki rustur pat kitip tendai lada ka CPC bat ka CRPC ka apply kamumut bagi haban tip bahaya ka CPC bat ka CRPC tiban tip ya kan itu stang da pass lo minimum qualification kan di LLB
ti kemud barok ki chairman bat ki sim ginong bishar ki haban pas lo ti ki bom pas le se ginong la sho bat sim kes ti bat lada kim pas na ladi ki haban thung da ki wei ti lada ki thung da ki wei ke jing siu kan bun tu mangitip bun ki hima mat ki sinong kinong la ban ber ya ta expand ban bu tau permanent judge at the end of the day ke bajia kalong bakin khang no he ni ko jong no ble kim don ki bro ki ba la kata de ke impact ka de impact ka baar kalong ba RPC kini ki jenit ki jenat ki badan ya ke bala da kimpe ka spun kulu bong ba ka jing bom trikam ka CPC bat ka CRPC haki tribal area kalong bangim kwa ban burden da ka technicality jong kini ye ki tribal people ki this council code kin continue ban derive ya ka board ki jong ki na para 4 bat para 5 jong ka schedule ka jing kali kalong nadu menu la don kam notification lingba ka CPC but CRPC but penteri kami ke this council code it's not needed kamju don kam katakan notification kabadon kam ka ditang ka confirmation power haka para 5-1 jongka schedule hari kam ngimjio i bahaban I notification on under the provision jongka CPC but jongka CRPC pan penteri kam ya ki this council code di kanik kedige ke ba haka jingyo i ki jongi kadon ka cross violation kadang di bom sutu janai le si jong kini ki brio hak board bagi extend ya ke CPC ban ke CRPC kata di kawai sa ka ba arpat kalong ba apa den jong ka schedule bat kan notification ka notification ka ong ba CPC bat ke CRPC kan trikam haporo ki code hame khalia kan ba schedule para 53 jong ka schedule ka ong ba ka CRPC bat CPC kan trikam ha ki council code bat ha ki code basna ka council dikilong kilolong indirect conflict kita. Di kumba pitip ka CPC but CRPC kediga ain ke basna dak central government. Ka dis council code part ban wanra ya ki procedure law kasna ya ki kasna ya tu ain administration of justice rule 1953 but katuga administration of justice rule 1950 badi bajoki kasih simship. Tilada ki tungku kini ki United Kasih Jati Hill administration of justice rule 1953 but ka khasi simship administration of justice rule 1950 but ka CRPC but ka CPC kan prevail ka CPC but ka si nomor ka parakwil EE ka umta kemudian at the end of the day ka United Kasih Jati Hill administration rule 1953 but ka tu ka khasi simship administration rule 1950 kan nullified kan du no tilada ki du kini ka council code kinamla bentrikam no ladi with claim kini procedure rundu di kapoi hi siya kaban ngai statement jong CM ke KCDC ba lada ka government campaign back ye kini ki intin lada ka government kam ya shong shwa diang kam ya shong shwa bat ka council kapoi siya ha ka bakhang ye ki village code ye ki additional subordinate council code bat ye ki council kemudian baru kikis kin poi no saya kini ki normal code ki ba ka sarkar kala bu keleng tikani kala longkum ke jingkni no ya ka bor jong ka dis council bat jong ki ma bat jong kisno mensuang ikan mau ka don ko ye judgment jong we no bishar ba ukni tang ya ka bor menai sanlat hadu ka tu ka kata kani li kan kini senan ya ka judicial power jong kini ki jong ka personal jong ki additional subordinate dis council code bat kum ju bat jong ka dis council code ti ha ka history jong ka mekhlia hi barakoi kampat judan kanu kanu sarkar kaba mu ban kini jendak no ya ka bot ni se ina ka por sa ka por ka council ka sarkar ka ele no ban persyak ban trilang ban council redis ngomba le se kandi ka wai na ki sni ki ba yongit dan ta ka takdi ha ka history jong ka tribal administration apo jong ka jala mekhlia hi barakoi lada kimpen bay kebangi ni kuat aban ajumut ya sarkar kolong ba nyumdon problem lada sarkar ka implement ya CPC ba CRPC syaki normal code syaki ki code sarkar ba kisna haman ki jaka nomor lada him empower ki le se ki nomdon board ban sim case ti phila invest ki phila sna phila thungbriu ti lada phim ai boru kamlong hap hi ban ai board khamtam kum baong phi kolong ba lada ki don ki cases ki ba involve ki non tribal lani bat ki special court ti lada ya kini ki case ka dis council kamla ban sim te hap hi ban ai board ye ti ki ki code bai tang kan ne wei kolong ba habanadu ban shwa kam judan ta conflict of jurisdiction balik hi penne ya kabumut ki dis council code kin bishar ye ki code ki ba involve among tribal
haki tribal area ki government court dan ki normal court dan ki district court ke mangikon kin sim yaitu ki case ki ba involve non tribal but ki special cases ki ba don come in a special court wala ada pipek bahaga para 4 but para 5 juga schedule hajing sya ki district council court ki la bang yo ke special court la da kadon ka confirm power anda para woi anda para 51 juga schedule hari nama ba nadu mensua kala yak bet de ki normal court ngisung bong bang don problem. Let's say NDPS kin siam bagi normal court ka pokso kin siam normal court but ki wen ri kani ka board ki bagi discouncil court harangkat bat ki snom ki labat nadu mensua ka di benek na fadau ni suggest ba kadi bendon ka clear court provision hapo jong kan notification ka boong ba accept the court created under the sixth schedule of the Constitution of India and the jurisdiction of the discouncil court to hear and try cases among tribal and tribal area should not be diluted in any way. Kum kata kentin kita ka overlaps jong jurisdiction hapden jong kini ki court tenri lada kam lada ngimpen bet ya kene kam ngai ba kadi bong CM ke HDC ba lada kimpen bet ya kini language kimpen bet ya kene kam kala don kam sendon hi ka government ka MDA government ngi mata kile keleng bandit pri monorim kala don kam ga MDA government beruban wan snas away monorim ban officially close down ya ki court jong discouncil one close down officially dari kuat close pada pisngo bom don kamshu ya di song sulkut don kamshu ya ki kut jong ki ma phim don kamshu aman kisnong tenak aman kisnong pen bana ba pila khang no ya ko bor jong ki dari film daring hadu kata stang ya kata beli pihak man le na notification if you can officially open ya kino ki project you can officially go and close down ya ki kut ro le sampai ke respon jong public